hak step khatsantrik noitung arjar pusau kakasi student union KSU EJHDU district unit kala Pynïeng de Khyrdop Talasi ya jingwan rung laitlan ki bar Jylla lengba kate district Umsataiñ harum lum Shillong kate district Henry Kensan Mario jingtep ya kate sinjam ke KSU kabala penlong ke jingkhanra work permit hakeleng ki district ka rilom khasi jaintia ki bor Pulit bat bor Pynïeng district marmar kilawan poi ya kate da ke jingthmu ban pensenge ikit khot ke KSU Henry Kamhadien ki bor Pynïeng district lem ki bor district kila phaidin no nakate ke chaka Kuman chukudo baka KSU ka penlong ya jing Talasi bat khanra work permit halo ka nongrim baki wanrung shaka Jylla ki penkhen ki kandor ka interstate migrant workers regulation of employment and condition of service act Shajak khandai spa nyup khandai bat ka Meghalaya interstate migrant workers regulation of employment and condition of service rule Shajak khandai spa profession amendment rules Shajak khandai spa khandai and amendment rules arjar khatway Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke Pynïeng bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo ne ai. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Kasorkar mi kalamang kerpang hak jingi trelang bat kidukan daga ba kilapha dau khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka dau patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang dau khau 45 Ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.